Hello paralok baroh khoit, ha kane ka sngi ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw lyngba ka jingkyrshan ka jong phi. Ngi la lah ban pynurlong ïa ka jingthmu ka jong ngi lyngba ka jingsubscribe ka jong phi, ka jinglike ka jong phi, ka jingshare ka jong phi. Ngi ai ka jingkhublei kyrpang ïa ki subscriber ki jong ngi kiba la kyrshan ïa ngi. Ha kane ka por ngi la ïoh ïa kane ka kot. Bad ki YouTuber ki tip bha kaei kane. Kane baroh ka dei u soh jong ka jingtrei shitom jong ngi mynta la shi snem. Bad ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki artist ki jong ngi kiba la trei shitom ban pynkiew ïa ki channel ki jong ngi, ki lai tylli ki channel ki jong ngi ki don hapoh jong kane ka kot. Kita ki channel ka long u Rokilan Ladoo, channel jong Rokilan Ladoo, channel jong Tobat Roy Shabong, bad ka channel ka jong nga, Yong Rick Official. Phi la ai ka jingkyrshan kaba pura. Bad nangne shakhmat ngi dang ïoh mynsiem shuh shuh, ngi la ïoh ïa kane ka kot. Bad lyngba kane ka kot ngi dang lah shuh shuh ban trei shitom mo. Ngi ruh ngi dang ïoh mynsiem shuh shuh, ngi dang lah shuh shuh ban ai ki music video kiba kham itynnad nangne shakhmat. Te nga ngeit ba phin kyrshan na ka por sha ka por. Te nga ai khublei kyrpang ïa i Rokilan Ladoo ba i la trei shitom, ki music video kiba i shoot ki artylli ki la poi 1 million view. Kata Tera Khata bad ka Ngan Ïokor. Bad mynta ngi dang shen ngi pynlait ïa ka music video ka jong ngi, ka music video jong ka film Puson kaba kyrteng Khlem Ma Phi, ha ka channel jong i Tobat Roy Shabong. Shi bnai ka la jan kot sha ka 4 lak ki nongpeitkai, te nga ngeit ba phin ai mynsiem shuh shuh kham bha nangne shakhmat. Bad ka jingsngewsih ka long ba hapdeng kane ka lockdown ngim lah ban pyndep ban shoot ïa ka film ka jong ngi kaba kyrteng ka film Puson. Tang ba nga ngeit ba ngin dang lah shuh shuh ban wanrah ïa phi, ngin dang trei shitom, ngin pynlait por khnang na bynta ka jong phi ban pynurlong ïa kaei kaei baroh khoit, bad ba ngin lah shuh shuh ban pynmih ïa ki film. Te tang kumta hi tharai nga ai khublei kyrpang ïa ki nongshim bynta ki jong ngi, kito kiba la dep baroh khoit. Bad ka shi snem ka jingtrei shitom jong ngi mynta ka la urlong te. Bad te paralok, bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ha une u taïew ban wan ngin shoot ïa kawei ka single music video ka jong ngi, kata ba i rwai da i Tobat Roy Shabong. Bad nga shim bynta ma nga. Te ka kham long pher khyndiat na ki music video kiba ngi la dep shoot mynshuwa. Namar ba haduh ki tiar guitar ruh ngim ïoh ban upgrade, te mynta ngi la ïoh ban upgrade khyndiat ïa ki tiar guitar, nga tharai kan kham long pher khyndiat, kan kham itynnad khyndiat. Te ngin pyni ïa phi, ngin pynsngap ïa phi ïa kata ka jingrwai ka jong ngi, la kumno kumno 20 second, 30 second ba phin ïohsngew ïa ka. Namar ba ka jingsngewkmen ka jong ngi ha kane ka sngi ngim lah ban ai ei ïa phi, hynrei ngin pyni ïa phi ïa kane ka trailer khnang ba kan long ba ngin ïa shim bynta lang ha kane ka jingkmen ka jong ngi. Khublei shibun. Ba ïeit ïa phi, mynsiem ka thrang ban ïadon lang, nga kwah ba ngan don bad phi. Jingïeit ha phi ngan ai shi lynter ki sngi. Shi lynter ki sngi nga la rai kut ba ngan long u jong phi haduh ba kut ki sngi, ïa dei jaka ngan rud da jingïeit ngan ai.